Ha kane ka por kaba mynta nga wallam sha phi shaphang kawei pat ka jingïathuhkhana kaba sngewsynei bha shaphang uwei u nongrwai uba bna nam, uwei u nongrwai uba pawnam jong ka pyrthei. Uta u dei u Justin Bieber. U Justin Bieber u dei uwei u nongrwai uba pawnam bha ha ki snem ki por kiba la leit noh. Bad une u nongrwai haba u rwai ki jingrwai ki jong u, bun naduh ki hep ki barit, haduh ki khynnah, haduh ki samla, bad haduh ki longkmie ki longkpa, ki sngewtynnat bha ïa ka jingrwai kaba une u nongrwai u la rwai sha ka pyrthei hi baroh kawei. Bad kaba kham pynktik shuh shuh ka dei ïa kito ki khun samla haba une u nongrwai u rwai. Bad kaei kaba nga kwah ïa kaban kren ha kane ka por kaba mynta ka long kaba phylla haduh katta katta ba une u nongrwai ha ki por kiba la leit noh um shym la ithuh bad um shym la dei uta u briew uba tip ïa U Blei ha ki sngi ki por kiba la leit noh. U rwai u pynsngew bha ïa ki bynriew jong ka pyrthei bad u rwai ki jingrwai jong ka pyrthei. Bad kaei kaba jia ïa une u nongrwai, dei tad haduh ba u la ïoh mad noh ïa ka jingpang kaba ngi shane ngi ong ka jingpang ïap shiliang, ba une u nongrwai u la thiah da ki bnai bad da ki snem ha kane ka jingpang ïap shiliang. Bad kaei kaba U Blei u la leh kam bah ïa u, ba mynta u la ïoh ïa ka met kaba koit bad kaba khiah. Bad u la ainguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u ïa une u nongrwai uba ngi ong u Justin Bieber. Bad ngi tip mynta u Justin Bieber u sngewthuh shai ba khlem ka bor ka jong U Blei um lah ban koit na kane ka jingpang kaba la ban ïa ka jingim ka jong u. Bad hooid ngi tip ba une u nongrwai u la mad ïa kane ka jingpang bad u la ïoh ruh ïa kata ka jingpang kaba nga la ong ba ka dei ka jingpang kaba ngi shane kumba nga ong mynne, kata ka jingpang ïap shiliang. Bad hadien ba une u nongrwai u la ïoh mad ïa kane, u la sngewsih ha ka jingim ka jong u, hato u dang lah ne em ïa kaban khie khlieh, ïa kaban koit na kane ka jingpang. Hooid ngi tip u dei u briew uba heh spah, u dei u briew uba riewspah. U la lad lane u la wad kita ki lad jingïarap nangne bad nangtai, hynrei um shym la lah ban ïoh. Hynrei mynta u la ïoh na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, u la ktah ïa une u nongrwai. Bad mynta u la thaw thymmai ïa la ka jong ka jingim bad u la aiti sha U Blei bad u la long ruh u briew ba thymmai. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Bad lada phi dang kwah ngan sa dang wad shuh shuh ïa ka story jong u Justin Bieber. Bad ngan sa wanrah ha kawei pat ka taïew bad ha kawei pat ka sngi. Te ha kane ka por kaba mynta tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.